Hooid, da kwah kynthei ruh kit, kwah. Rei sngi ruh kit eh. Oke, rei sngi, katno kilometer ïaid? Kit. Te da thait song thait da num thait ïaid beit. Kum 100 katno kilometer, katno kynta kan? 10 kynta na ba ïaid. Em marwei, mar ki 100 ki ong. Katno eh 100 tyngka hap siew, katno kynta shong. Ta 100 tyngka re ka la shu buh beit tang nangto hangne. Tang 100, 100. Hooid, tang. Tang ïoh bynta lang eh. Hooid, tang ïoh bynta lang. Tang phi marwei ba kit. Eh, don ar ngut. Katno kilo te kong i don? Ni kong. I don 48 kilo mat. Kilo. Te mudan ma kata ruh, sumsting ba. Dei sa ka khoh. Kane ba kit shano ba? Kane. Long ba, na kano ka thaiñ ba ju kit kumne? Kine ba ju kit na thaiñ Nongkyndong hi. Na thaiñ War ne, na Ri War ne? Na Ri War. Sa bam lait surok. Ka shnong ïu, shnong ïu. Sa shnong jong ngi ruh ïa kit kumne. Ka shnong. Nongpariang. Thaiñ Sohra. Khatar shnong. La katno ngut phi la ïoh kit kum kine? Mynne mynta. Dang sdang, dang saw ngut, san ngut. Aba. Kham sdien, kham sdien, tama ka sngi. Kham sdien. Kham sdien, tama ka sngi. Back, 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 back. Back, back. Ko. I kong pat, katno kynta phi ïa shong? Dang katno ba, 10 minit ïa sharai. Katno tyngka phi ïa shong? Ki siew kiwei, ki don. Nga shu shong. Ka siew no, ki siew. Sngewtynnat ho, ïa kumba ka roi thiah. Phi dei na eh, phi wan shong? Nga dei, nga dang shu dei mynta hapoh NEHU. Nga shu wan hapoh department mynta nga don, nga dei volunteer. Yeah. Department ïu phi shong? Oh, phi pule, phi pule. Jong ka Cultural and Creative Studies. Nga kumba shem kumno, shem pulai ne, shem surok sniew ne kali. Em, em, ka sngewtynnat ha ka long jai. Ka long ka kham suki kein tangba ka long ba ka long ka. Paralok jong phi ki la bun ba shong kumne? Em, nga dang shong tang ma nga mynta. Sien nyngkong phi ban shong kumne? Hooid, sien nyngkong. Kano siew.